Kani kalong ka jing penmana kabadon kam na kabanta ki pajba jong kanong soin constituency kamtam ginong kersian jong ka parti WPP ka Voice of the People Party ka khot ya ka jinglang pen itu pajba ya ukertong jong ka parti WPP ka seng Voice of the People Party ka khot sngoba ya ki pajba kamtam ya kinong kersian bakinyawan ha ka jinglang pen itu pajba ya ukertong MDC jong kanong soin constituency kabanlong ha ka khatsan trik uklalengkot kabadai la syai kasngi hayo nongson kata ha komplek ha market komplek ha kepon kat ar siteng mensngi ki nongelam bah kemat jong ka parti kentup ye ba arden mila ba seomoy ibalong i presiden barang ba jong ka parti inla ban yadonkat ha katei kasngi ban penitu ya ukertong jong ka parti WPP bat kumjuru kum bagi pajba kila terang dik ban yu ino ia ukertong lani u kandidat dia ka unsia kun na nosung konsensi la ki pajba ki ibet nam ban palit ha district council te kumta wan la syai kasngi kamtam kito ki bakwa yo jingshai halor ki benta ya ka ba ka parti WPP kala penduk tiket no ya iba marbiang bat ulaong ba unsawan bat pensyai hanoston te kumta la kerpat ya barok kino kersian ke parti WPP bakin skoma banwan kenang ba kanlong ke syai bat kanlong ke bet na ba jongpi kenang ba pinomdon kanu ke jeng perkat traisniu lani kanu ke jeng perkat arsap hanrei pen kersian met bat mensem na ke parti kublesibon.